Uwei unong Britain ula syakem no halor ka jingken no don kti ha ka babe thong ya uwei uhe pulet da ka bara da ka kurat elektrik ha ka singiding kong ka balala ong ka kubor pulet. Ki pulet kila yop deng ya ka kubor ka bayadai bat ka ni ka jingja ha ka po shi bejemen sengi ka bala ja ha ka lenti surok ha kelas kaun ha faisli. Hakidur ki bala sapriang lingba ki social media layo I ya uwei ubriu ubara da ka kurat elektrik kata haden ba kalaja hakajinya tengko kali ha pedeng kawai ka kali rongyong bat kawai ka kali pulit haswa ba kani ka jingja kan wanja. Kila don hado kumbak hat arngut ki he pulit ki balawan poi ha katai ke jaka bat nakaliang ki pulit kila penti kena halor ka jing yok kem no ya uwe ubreu uba ar punyos nem karta hadien kani ka jingja jong ka jing betong. Hakani ka jingja arngut ki he pulit kila ngat haka jing mensau kat ba uwe ubreu uba don keti ula syak kem no. Kam syamla don setia kano ka jing seir ya ka lek kawan jong ki pajba bat na kaliang ki pulit kila beteng bandon ha katai ke jaka tat hado bandala ban penjem kenap no ya une ubreu.